Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kathan Motphran bat ke polis Bazar. Ki balong ki arteli ki kat khayi ki baju thnem bha de ki nongde nongthe amtang hakisngi poya henrei wat hakisngi ubleiru henrei mentakasngi ka khat pratrik ubna yayong arhajar arpuwei kila Kynjah hi jelang hadin bagi bor Synshar district kila penjari de ka jingmana ban Shah shu bandang Plie Dukan hakisngi ublei hadin balalap bagi pajba kila le bamsalia shu ya ki kindon balap tha de ka sarkar jilla ban yada na ka jingsa phriang jongu khnyang jingpang covid khat kendai ka kinhon lum khubor jong ka Batesi TV ha ka jinglet jurip kalalap baki dukan baro kila khang khardem ha ka thain Motphran bat kumjuru ha ka thain polis Bazar bat ha khandai lan Haga jinglait swat yiki Bazar de jingde ki badan hayodo lalap bagi nongde ki lahap ban shubret sharot yiki johor ki jhab bat kumjuru haga jinglait jurib haki jaka jngok kai perthai ki badan haga nong ba shlong la shem bagi thnem bha de ki nong sangkai pengat kat bagi dukan de jingbam ki la khang khardap lut namar ka jingbum Shah jong ka sarkar ban Plie yiki dukan haga sngi ublai